Ka Dorbar Shnong Phlangdiloin ka pynpaw ïa ka jingsngewnguh ïa ka Dorbar Hima Langrin hapoh ka jingïalam u Acting Syiem u Bah Brilliant Henry Syiemiong ba ka la kloi ban sam ïa ki lad jingïarap sha ki khun ki hajar jong ka shnong Phlangdiloin. Kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba kum ka shnong ka la ïoh pdiang ïa ki lad jingïarap na ka Dorbar Hima. Ka Dorbar Shnong ka la ïoh pdiang ïa ka lad jingïarap ha kaba ka la kot ha ki 12 lak tam bad ïa kine ki jingïarap la sam sha baroh ki khun nongshong shnong kiba naduh dangkha haduh ki tymmen ki kro, kynthup kynthei bad shynrang. Ka jingïarap ka long mar 1000 tyngka ïa iwei i khlieh briew, 4000 ha man la iwei iba pang ba shitom bad 4000 sha kiba duna dkhot met. La ïoh ruh ban sam ïa ki memento sha ki samla pule kiba pass bha ha ki exam bapher bapher, kynthup naduh ka klas 10 haduh ki kyrdan ba kham halor. Bad la ïoh ruh ban sam ïa ka khusnam ba 4000 tyngka sha baroh ki samla pule ba pass bha. Kane ka dei ka history ban sah jingkynmaw ïa ki khun ki hajar jong ka hima bad kum ka Dorbar Shnong ka phah ïa ka khubor sngewnguh bad kitbok kitrwiang ïa ka Dorbar Hima ha ka jingïalam u Acting Syiem. Na ka liang jong nga ruh kaba la don shibun to ngin ïa kynmaw bad ngin ym ïa phai shane shatai ïa ki mynsiem jong ngi. Ngin ïa pdiang suk. Ym ba ong em nai shim namar lehse u ai kane ka pisa lah ban thied ïa ngi, lah ban sngew kumne kumtai. Kiba bun ngi jingmut hapoh shnong, nga hangtei ba ka shnong ka jong nga ruh ki don ai sap kut ban khring ban ei. Hynrei nga ong ïa phi paidbah, wat sngew kumta, ngi shim mynta ïa kaba u Syiem u la pyrkhat ban ai ha ngi, namar kane kam dei ka hok jong no jong no, hynrei ka hok jong ngi ki longïing nongshong shnong. Pdiang suk ka jingkmen bad ngin da pyrto junom ba ngi ïoh ïa u Syiem uba pyrkhat lem ïa ka khiah ka shon, ïa ka eh ka shon na ka bynta jong ngi paidbah. Te nga ngam don ïa ban rap. Nga dei Bah Ludensius Syiemiong, Secretary Shnong jong ka shnong Phlangdiloin. Na ka liang jong ngi dap da ka jingsngewnguh ïa ka office jong u Acting Syiem kiba la ai ka jingïarap na ka bynta ki nongshong shnong jong kane ka shnong jong ngi, 1000 tyngka iwei i khlieh briew, naduh kiba dang shu kha haduh kiba la tymmen la san. Kumjuh ruh ngi sngewnguh namar ba i la ai ka jingïarap na ka bynta kiba pang ba shitom, ha kaba i la ai ïarap 4000 tyngka na ka bynta iwei ba pang. Bad kumjuh ruh i la ai jingïarap ïa ka memento na ka bynta ki khynnah kiba wan shakhmat, ka memento ryngkat bad ka pisa 4000 tyngka. Te ngi kyrmen ba i Acting i nang lah ban shakri kham bha ïa kane ka dong bad ka thaiñ bad ka hima jong ngi baroh kawei. Khublei shibun. Nga kum u Sordar Shnong jong ka shnong Phlangdiloin mynta ka sngi 20 tarik. Te ngi dap da ka jingsngewkmen ba kum u Sordar Shnong ryngkat bad ki nongshong shnong, paidbah jong ka shnong, kaba ngi la ïoh pdiang ïa ka jingïarap, ka jingwan ai jong u Acting Syiem na ka development jong ka hima, 11 lak 40 hajar. Te ngi ai khublei ïa u Acting Syiem bad ka EC, ki montri, ki lyngdoh, ki dkhot jong ka EC ki jong u, ha kaba ngim pat ju ïoh ban mad ïa kane ka jingleh sbun mynno mynno ruh hapoh ka hima, hynrei dei tang une u Acting Syiem uba la wan ban wanrah ïa kane ka jingïarap na ka bynta ki paidbah ïa kane ka pisa kaba ngi la pdiang bad ngi la sam paidbah mynta ka sngi hapoh shnong. Khublei shibun na ka bynta jong phi Bah Syiem, ryngkat bad ka EC.